Kublai. Kublai bon. Ai ngo ublai bangi yo ban ya kendo ban Desember pi kene kadega program ka ba mdei ba ka balang ka khot tendre dei mangahi kami naga donu junga komunye kren man ne kendiat ba ngila song thaj ngim don pastorate shu te hangno bleu yalam ban lek ya ka kam jong u nada hajan ni hajangai in pendap ya kata te kalong kerpang ya pi hang ne namar pila long kum ki khon jonga la long kum sipara namar haganega circle maur kneng khatlai snem tam na ya tre lang bat phi ki long pa jongka circle jongka balang te latib lut ke baro te kene geding wan jong kene snipat ke long kerpang na lor ke bangin ya kenduk ki para ngai ke yimane ban ya te ban ya slok bat nga kwaru ban ya ai ban ya sim ban keli khamtam ki rukom dia lenti hakapor ke basdang ha dia lenti jong phi bat katokan ne phangga balang tenga kwa ban keli phi hagene ka por ba akwan penitu ipi ne de ba chos kharum noi te ngan keli katokan ne ba pintip ide nang no ka snong nang no te mai hin sayatu te phi ka snong tra jong phi na Nading pasok dai hoi pe kemau snem ayu phi wan sane bat phi tho dan buram badi kong ha kene ka yeng long kemi kene ka yeng nga one house nem hat kendai spa nyopusan nyopusan ngalami sekam jong blai na melum mala ngasngau kum kan mau bangawan ko we ki tho hang ne ha ki snem ki bla slem ba mano pen ni tho e pi mangha te tho pastor MW lalu yang ki kan mau nang tre mano badan te kata kapor don pastor lar por ba tho mangha ke te batu ayu tu napo sotunga tu egu to kelat ba debit ba debit setengah tu ngarung ngadon ngaken mau da long ni seng mit ma por bi tho jom phi man chua por ba ya tho por man chua ba ya tho ki pra bungai hap samiet bet kemiet tho long ji seng mit bet katum pat slem mo ka do mrei long seng mit bet ngaken mau por ji seng mit yaitu ba debit kan debit samti pelita tu temen tama dala no kemet te samtia kan to ai ngo yo blai nado ba pi lawan ka balang hang ne te hakapor pidang samla hading paso pi long we ni ki kna samla ba ya kit kam ka balang ne ka nur kom pi kan mau kemud haga tekapor ke badang masdang ki semlan nakan riu khat nyus nem te kemud dang tenat yai sumpabat ki parlok pecor antol nimda kit bagen ya kit ha po balang te house nem kin usnem art peugen nga pendet jembaptis tenan tang la mano pembaptis ipi lalu ba mor ta ngai ngo yo blai ta da pilapo ni pilap teng ya ka jing ya sakriya ka kam jong blende mar hangno ru ki breu ki balayo tho dan buram ki banjakit ka kam jong bleru ka long bette hot ki bam ya tho dan buram ru teng ki kit hi
ทันเรกตากะดักกะชินกะบาkila ya chen ga mon jong ble ka don ga jing sngew haki wala ki way ki nam don jing sngew ru re ga jing sngew haki kan don te ka balang hang ne kumba kalong man ta ki tu snem gi ba pi poi kumba kan no ying try su mangantar kan no ying gi don aga to ko por ga banga sedang poi tang sipu ying ki par me thang ni tan spel te man ta ki don kan no menta kemud bat setai bat seni tela puspa mo katai kemud dengan ni hatem katai nomor gila ka banyun ka lulong mo lun no banyur mo ka nyur ka lulong kan la de pen kha balang to ne pen khang to ti ai ngo yo ble ka balang puriang ka la roi ka la ya saprang ti hakapor phi poi urang ba balang i dei thau nyong phin dei hoi dei thau ba yakit ya ba petulun company hoi te itu pa di wan nong jrong de nong jrong te bat itu i ba chen thau ba ro phasi hoi kan ma ba chen tang itu hi ke ba ya la klat ne la slim ba la slim de te ngai thau jong phi ala ya kan do bha bat na i ngala yo ji kai sibon ya kam jong blei ka bai le i na do ka por ba joy te kan mau bhai ba joy ta ha ka por jong i padon gine ki tiar gitar ban ya bo jing kan mau te ko mo ong mene ki la le si jing tep ki la do te sngo benut kum ke ta ke te na do ka tu ka snem ka bab i thau jum phi la klat snem ayu kum to hajar pala hajar prane te nadu be klat swabien klat hi phila simti ka kam dei kum la it hanga ong ya lam no sim ma phi nga jan ben mut ka jumut ba khal biang so te simti phi ya lam be ni kam te ker kom gini gi long pa man swa ban peteng ye ka kam tang ka turu la dei kala ya pher bat ka juk man ta ne juk man ta la dau rang ba balang swa bun klat ula pha bakin ye lung para benget bakin ye jit ye no re ha gi to gi por gi ne gi long pa gi ba man swa ki su pe uno u e ki su ang bet simti ma phi ne kam ta phi ka hier pateng gun tan de thao jung phi la ti phi ban ke de kam jong ble i thao jung phi ja yu kum to century ha chai century de banga klet bengala ti phi tama klet teng ya ngo yu ble na gam ta kini ki jing ya slok lengkot ke ba kwa ban tip ini ke baro te ki don ki rangba ki ba yakit lang ka kam jong bleh ni ki ba pi don jing kemen ban yakit ka kam jong bleh marga jing em jongi ne perthai ngim la ban tip la no bleh khot te ki don am ki rangba ki ba pi don jing kemen ban kit ka kam la dau bleh la de ka por bun khot noi pi don nomor bateri rengkat hi bat nga te kemut utu ba norit kat ngor ba di nang jong pos kan ma tu ba tu ya tre ya kam ti tur larang ba hi larang ba tam kat phit em dang e jingai dai poi ngin si kin lo isibet te to hi ai ngo yu ble na kam ta kin ke baro te kat banga kan mau man swa hai tu ki por ba phi pang mdan jikermen chu pinang sa ti phi kan mau na am ha ka jing pang jom phi ka jing sung tho jom phi ba phi kot na ka to jing stam phi kot da ka ba le da tor ne phi kot da ka ba ha ka no gor kom mar kidon ki brun da la kot ne jing pang ku mangala pang slem ha di por hala pang jur ba ti kidon hi gitme gi bangas sung tho banga kot nang to the pp kan mau kumno gar kom bo bleu dang ipad ye pi gi ga met ka ba ha do mun ta pe dang la ban le rep rian
Namar hakato ke por ke bangsa po hospital te mut sisen la adap sumar nang ta ka ki biang ke stong te haus nem ar hajar nhiều phun rêu mà to nga stong biang nga lek bansa de la sa anto la sa sumar biang asing la sa sumar Amta. Ola asing sa sumar. Wow. Tenang taging ha kita ke por ke ba sa sumar te ong don kita ke jing ong ba u doktor ong nga ha kita ke kemayan ke ba nga nomor la ai ke pom mo la penjap te Ola ai chloroform. Ai ke pom te la sung tho jo te ka wan te ke sur ko kren ong doktor menta te ya ke jing im tu me pen kut na เป็นกุดเนาะลองก็ชูวันกุมก็จริงเงาชาบังไงยัง te hang tang ya sa jeng ong doktor la da pen kut na menta ki khon dang ret ka balang ro don ra ban sim ti ne kam te sngo pha ai lat nga ba nga yo ban pe ben me la chong ki khon ki ti kam tam ka balang te ka por da ka jing kat pat la ya bun ta ka jing ya pen pai ke liang ta ka jing kren ka jing kum pos niu te ha ka bakut uta unong pen sngo ro ko ngu no yang ko ngu to ba mi ong ba men pe ik khon ti kam tam ka balang khilek nang ni khmat sai na khlai na ong kum ta te de na ka ta ka por kin la tho ba la compare ka met ka ba kata nga de ka thamai ka ba sngau ko dor ba hang tu ka pen I ba ka jing smar ke doktor kan ba ka jing smar ke doktor kan ba da ka jing ai eu blai na maru yo I ya ka jing angnut jong phi ki khon dang rit ka balang ka don kam te ka ai pat ka bomot u blai u e kerpang phi nam ta ka balang bat ki khon te nak ta ka daw pen sai phi hadu ne ka por mata te to ya ngo u blai kum ba ngala kwa ban ne slok bat phi khndiet yang re ka por te ngin ya shim bat ki bat ki we ru ka por kam sha yang I la de ka por ngin perkhat ya ka jing seng te kublai shibun ya ka ne ka jing ya slok la kalong ko belum kot ru kalong khobor ka ba bhas ka de kum ka ta ka jing mayan ka ba ublai ipad ye phi sera jing ko jing khia kata ka jing angnut jong phi ublai usngo bha ban penhe pentan ki khon ka long ka don kam bat ban I ya ka balang ka mut ban sumare ka balang phi ya ka balang kum I ya ki khon kata de ka ba khli tambe to ublai sibun ya ngo ublai ha ga ni ka step jong ga ni ka sni lai phuai trik jong u bnai me jong ni snam ar phawar pun riu ka ba yoban wan ne purian bat yoban yeslok ya ka ni ka jing slok ba kodor sibune te bon na pedang jong phi ki para bangai ki lok ki jor phila ban yos ngeu ya ka ni ka jikren bat ka don ka jing mayan ba kraw sibune bau breu ba ya ka balang ka de Jesu Christ ka balang ka de Jesu Christ ha ka por ka ba usol pen stamben ya ki Kristan u Jesu ong balim pen stamben nga te ka pen I ba kino ke bakta ya ka balang ki kta ya ka met jong tra Jesu te nyai ngo u blai na kam ta ka ne ka jing slok ba kodor u blai na gar khoi phi pinang la ban tre kham hai ka kam ju kum ma pinang la ban le selum sawa ban tre ban kta kum tar ka balang pinang tre te kum nga klim ne don em ki ban beten te da ka jing start ban jam sim ju phi phin ai ji kai ya ki samla ya ki ban ya budin nang ba ka pateng kan sa bakin yakit e kam jong blai da ka jing it ya ki pra bagai baro u blame gar khu
Ya kene ka por jong ka jinga sulak jungi nagam taga buram ju. Amen.